kublaya pi baro ki perlo ki bape ya kanika kubor ka bedai menta kasngi hapdeng ka jingya khun persya ya klam coronavirus kablane menta hapo ka jela Meghalaya bat hakababun ba ro ki briu ki laduno ya la ka jong ka jingim na ka dau ka jingsya kta hakaniga klam bat leng ba kanika klam nyila matru ya ka jingsya khangdam kabla poi menta kumba arbnai tangban ya tipat ba menta tungin ya pe ya ka jingpen bana kablami na po ka Deputy Commissioner of West Khasi Hills District haka Arp South Rig jong ubnai jun ar hajar arpawai isi jong ka West Khasi Hills bana pat ba katkum ka jingptha lani ka order jong ka ying kashari ka badon burom kata ka High Court jong ka Meghalaya haka Arp Flight Rig jong ubnai jun ar hajar arpawai ka baningkong kalong ba baro ki dukan ki jakatrai ki local taxi ki auto rickshaw ki maxi cab bat ki boss ki de banta haka jaka ka ba pausion na bha ya ka kantin ka baong vaccinated lada ki driver ne baro ki nong tre jong ki la de ban ai ya ka te ka tika ban ya da ya ka kham covid khat khandai ka ba ar kalong ba ki dukan ki jakatrai ki local taxi ki auto rickshaw ki maxi cab ki de banta ya ki jaka ba pausion na bha ya ka kantin ka baong not vaccinated lada ki driver ne baro ki nong tre jong ki kim padep ya kate ka jing ai tika banyada ya ka khlam covid khat khandai kate ka notice kala ong ba lada ki dukan ki jakatrai ki local taxi ki auto rickshaw maxi cab bat ki boss kimla banle ya kate ka jing tha en omsha ya ki ban pli ya ki dukan ki jakatrai bat en omsha ya kita ki kali bakin ya hasurok kani kade ka khubor ka bami menta ka Arp South Rig jong panai jun ar hajar arpawai ka de hadin baka High Court jong ka jela Meghalaya kala ong bat ptha ya ka sorkar jela bakam dei ban penbor ki pajba ban ai ya ka te ka dawai tika ban yada ya ka klam covid kat khandai namar baka te ka jingpen por ka kta ya ka hok jong ki breu bat leng ba ka PIL ka High Court badon burom jong ka jela Meghalaya kalap tha ya ki nong shong dukan ki driver baki dei ban pen i ya ka dak ba paushna baki la deb ban ai ya ka vaccination ya ki to ki bla deb but not vaccinated ya ki to ki bam padep bat katai ka High Court kala ong syusyuru ba ka syong hakipat ba kinjit ya kinu ki dukan ya kinu ki taxi laki kwa ban pendon kam da ka bala deb ban ai vaksin lani ka bompat ai vaksin tangkine khuble shibun